Kasnong kong thong mendak si baar kasantrik no pra arhajar arpulai kalio ya kalat ban pli jaka ban bu ya kong thong tourist information center da usordar uba tebor lenra haka jingdon lang uba rotel kongsit charman ka Meghalaya Rural Tourism Cooperative Federation Ltd Shillong ka jingpu ba kongsan joganik information center kalong ban bu iki volunteer man lakasngi ban priang burom bat yala mikinong wan jingok kai perthei kibawan hapo kasnong Kamdam hadin bakasnong kongthong kalayo ya ka award na ka Ministry of Tourism kum ka Best Tourism Village Branch category kala kring ikibabun kinawan jungo kay perthai kamtam ikiriwat bnya nakaleng ka perthai. Hakane gajing alang pli ya kane sentar lapanyai de babu jering singroy po nong balayo ya gajing penchai no charman ka komiti usamla bakhain langra. Jonga kemucaman ya ka Kongthong Tourism Development Committee Nasim kabu mentakasni ban pendapat ba sepi baru ki parari ba mentakasni ka santarik u Desember ahaja apply nilayo ban plipat ba ya ka Kongthong Tourism Information Center habat ngakal paru ya fiki perlok ibawan najan najengai ban pej bat khmi ka sinong Kongthong kabi ka jongi mangitip ka Kongthong Western Bay of India mesubha bai trelang rengkat-rengkat bat ki volunteer bat ki komiti jang Sinong ka jaka jungo ka perthei ka ba kham kerpang na ki wepat tinaka taka daung isngaban ban susu ban kerpat jor ya ki nong jungo ka perthei ba baki wan hangni ide ban ya trelang ya ki nong yalam ki jongi nang ba kinyo ya ka taka jinghun ka jingkmen bat ka experience ka ban sa kan mau anda bakalik pai nagani kasnong kong thong ka jongi kaba baro itip kum ka whistling village of India shu ka jingtmu jongka kong thong tourism development committee kalong balengba ka jing play ye kanika tourist information center bangila ban ai ka jing sakri kaba paka ya kinong jongo ka perthei lan ki tourist kibawan ban jungo ban experience ya ka jinglong ka pakerpang jonggani ka sinong ka jongi hagani ka tourist information center ngila penbek ba nginbu ya kini ki volunteers malakasngi hakaba ya kinu ki tourist ki bawan ban rung hapo sinong ka jongi kin yai rengkan kat bar ki volunteers hakaba kin yalam sha man lagi benta jo ka sinong ban snga par yo sngo khamtam ya kani ka jinglong ka pakerpang ka jongi ka bangi khot ka jingruai yaube lengba kanika information center nilaru ban ai ka jing pensai ka babnia siapang ka history siapang ka culture siapang ka geographical condition joka snong hakaba ki tourist habaki wan hangni kinyo ya ka jinghun lengba ka experience jongki lengba ka jinyanti jongki lengba ka jingtip ka babnia ka bak siam ti kumta kanika information center kadai ka ba kum ka committee ngila penbek ba uwei pa uwei na kinong song ke jongi ki bangala da bu kapang ki bandon ka jingki kli ban welcome ade ban pling sabha ya ki tourist habakiwan pat haju apol bakin longru kinong ai jingshai ya ka aka ka bangidon nang bakan long kata kaban sa kan mau ya kinong leit no wan habakiwan hakane snong ka jongi but nang ni sakmat kino ki bawan hapo ja ka snong ka jongi kide banyak trelang but ki volunteers jong ka tourist information center but hakjo apor na kalenjongi ngi snokmen ru banyak trelang but kitnat ba pheo jong ka soka na ka benta ban payban khmi ba kasnong kong thongi kan biang nadu ka khoi ka suba nadu ka jing penbit penbiang but hakjo apor nadu ki jinan kam ki bakongsan kenang ba